kublai pi baro sa sinpat syagnika jikai ba kajing pusan ka keting jong blai haka kerteng jong try ba no pen im ujongi jiskris nga pediang sobhai pi ba nga ai kublai pi baro haka de kapor mtanga kwa wan bu ka tu kan li ki jingkili nak bata jong pi ban pusan ban yet ila ka jong jing kan long kum no try la da jiskris u im ya ka wei kesni kata tang art sa kunta jong jing im ka jong pi haka met ka jong pi hi kajuk kedur kajuk kedar kajuk kernyeng kajuk kernyat kan datang ka jing kala bakata ka dei haka caka jong ka donut jong pi on bujilino da ka donut u jiskris un shong un sa ka yeng ka jong pi un thia ka jong pi un riam un phong ni ki jan ki jong pi i mei pa kin deino ki mei ki pa ki jong baro kin long normal baik kuma julong man lakasni ka jing im jong pi kan long kumno ada jiskris u im ya ka jing im jong pi da ka donut ka jong tang arsa kunta ka jing sobha jong u ka jing syar ka jing mulien ka jong pi ka jing trang ba ka jing angnut ka jong u kan nya ya ka jing im jong pi ka jing i jong u kan shilai kan dap na ka jing im ka jong pi ne na ka donut ka jong pi shaki wei pat ka jing kongu jong u jiskris kan nyalam ya ka jing im jong pi ban shakri yau blai ka jing im jonga ba jong pi kan long ka bakum no la dau jisu u im tang ar so kun ta da ka donut ka jong ki bahing bahasem jonga jong pi ki perlok perjor ki marjan ki marpa ki ni ini em ya ka jing kala hato ngindang poin em bangin le bangin keren ya ki bangi jule bangi julong malakasi ko mangi julong menchua ngindang poin em ban long kumju ban le kumju ban keren kumju lada u jiskris u im da ka donut ka jong u haka jing im jonga ka jong pi kan don jing kala ne em haba u jisu un penya ya ka jing im jonga jong pi ka jubab kalong hoi kan don ka jing kala lada un bujiri no lada u jisu u im da ka donut ka jong u haka jing im ka jonga pa jong pi nama ka bible ko turi khop ila ka donut da ka sumar na ba naka kiwan ki jingmi jong ka jing ong ka proverb ka long basaw da khot ka ba arpulai kum juru ka bible ka ong ba ka donut ubriu ka long ka ba ka bamla ba chenya ka long ka ba sni hadu kata kata hadu ba ubleu haban bujilino dau donut ba thamai khnang ba ubriu undub la bat im khoj im hok bat kham tam le ba ubriu la ban shakri hok ya ble henry hangni pat kalong ba kadai ka donut ka jong jisu kam dai ka donut jonga ba jong pi ka donut jong jisu kalong ka ba hok ka ba khoj ka ba ha ba ka ba chanai ba la dau ka donut ka jong jisu ka im ka jing im jonga jipi kan da ka jing kala ka ba khra hadu ka ta namar ble bat namar ba oh kalinti ubriu baro kalong ka badai hakmat ju kalinti ke bangi plan ke bangi perkhat ni pusan ha kadorut jingi hakmat jonga jipi kalong ka badai kalong ka babha henry ublei uyit uthau ka donut ka jonga ba jongpi hato kata ka donut jonga jipi kalong ka bakum no bunsin ngi jumlien ba ban ong ban keren ba ublei jupe ya ke ege ka ba shabar ka jongi henry upe ya ka donut ka jongi ya ka ba shapo ka jongi bunsin abangi keren ikiti ngimju poi perkhat ba katno kalong ka ba shirkai katno kalong ka ba ma ba kani ka jing keren ka jongi marangim ju poi perkhat kai ka banja kai ka ban long bat ublei unyi I ayu minta haba u lada upai ujungo ya ka donut ka jonga jipi lada open I ya ka dur jung ka donut ka jonga jipi kan long ka bakum no ni ju poi perkhat ya kata teman di gawai pakan mawa ublei ulong blei badap da ka jai ai badap da jisne haba u I ya ka donut ka jonga jipi bakalong ka ba jaklia kalong ka ba snew kalong ka ba bam sap kalong ka ba sarang kwa enga ba dipi kwa ba ka donut ka jonga jipi kan long sa kom ta ni kwa ba pinkala ya kata ka donut ka jonga jipi kwa ban thau thamai ta ka donut ka jonga jipi
ukwa ban bujilino ta ka jinglong ka barim jong ka donu ka jonga ba jupi da ka donu ka jong Jesus Christ ka jingkwa ka jong blay ya ka donu ka jonga jupi ka long lani ka jing thmu ka jong blay ban bujilino lani ban kwa ya ka donu ka jonga jupi ka long ba na ka benta ban pin kaladur no ya ka donu lani ya ka jing im ka jonga jupi ba kan long kum ka jing im ka jong Jesus Christ upol ukran hakala chiti jiki nong room kala nong ba prar ka ba arpu prar kandai wong kumni ban ngitip ru ba ki eke baro ki trailer na ka benta ban pin baha ya kita ke ba i yau blei ya kita ken ya ba lakhot ka ba kum ka jing thmu jo kan ma ka we blei ba khot yang ada pi ka jing kala udon ya ka jing thmu ka jing im jonga ba jupi namar ya ki ba ula thmu lupa ru ban long ki ba shidur ken ba kadur ke jong Jesus Christ ba kadur jong khun ju balong Jesus Christ kata ka de ka jing thmu jong ka jing im ka jong a jipi kata ka de ka jing thmu jong ka jing jek ba bleu a ya ka jing im ka ba thmai a ya donor ba thmai ha ka jing im ka jong a jipi namar bo kwa ba ka jing long jing im jong a jipi ka donor jong a jipi kan long kum ka donor ka jong Jesus Christ ke kan long ka ba shidur kum ka jong khun ju Jesus Christ ublei un sala ban le kum te lani ublei un sala ban penyelong shidur ya ka jing dia ka donor ka janga jipi kum ka donor ka jong Jesus Christ de setang lada manga ban ma pi ngi sha ngi alat ya u Jisu ba batang ya u hi marwai ba un pelong ya ka donor ka janga jipi ka ket ka jong ba de na ka bat dangi alat ya u Jisu ba un sinsyar un penyat ya ka jinglong ka jim jonga ti baro na ka donut ka jonga ba jompi ba di setang la dagi dada ngi ala kumta ka sadon ken kata ka jing kaladur ngi senang khamjan ken sya kata ka jing long shidur ba of Jesus Christ ka donut jong ki khun kristal barbor ka dei ben long bet ka ket jong Jesus Christ ba ngi dei ban penmuli ne ngi dei ban ong kumo ong pot la sa nar khna yang lem mod Chris pinban nga im manga shu hendrai u Chris ken u im hanga ba kata ka banga im ha ka do nga im da ka jingai ken ka ba ha u khun u blei u bala i yang ba do bala IT no jadi na ka benta jonga Galatia ka nong ba ar ka ba arpo hangi ka jing mut jung po kalong ba ka jing im jong ka jing ngai ka de kata ka jing im ka bangai scam bat ka bangai tikna ba dai shu manga la ni mangi ki ban im ya ka jing im menta hendrai menta dai no u Jesus Christ ban im ya ka jing im jong u ha ka jing im ka jonga ba jong pi ka ba man la ka sngi hatu phim kwa simu ba ka jing im ka sta pi kan long ka jing im ka badap da ka jing khui ka badap da ka buram bat ka ba pin sobha hu blai pin shane em na du manta ya Jesus Christ ba im ha ka jing im ka jong pi im ha ka do no ka jong pi sun shar ya ka do no ka jong pi man la ka sni man la ka klimat nga duai ba nga kermen ba ka joba ka jong pi kan long ho ot bat imen nga kwa kai bananu menta Jisu un sin shar no e ka dono jonga Jisu un im no ya ka jing im ka jing u ha ka jing im ka jonga ka ba man la ka sni la kentu ipi ala ya Jisu ba un im happy but pi shu ko ngo ba ba chu shania ba ya ka ka ba Jisu u ong ipi ban le ba la ngile ka ta Jesus Christ un yo e ka borong na ka jing im ka jonga aja pi bang kermen bang adwai ba pin long kupta to bleng ker khui pi un ai bor pi ba un kershani pi ba pin pendep no thiau ya ta ka jing thmu ka jong pi ka bo bleng don ken ya ka jing im ka jong pi kata ka long ba ka dono ju pi kan long shidur ba ka dono ka jong Jesus Christ to bleng ker khui pi amen